jingnang ji start jong ki khna tenga shim ya kane kabo ban ai khuble ya paro ki khna ki bala appear ya ka SSLC exam jong ki araja apunriu bat ki bala pass ya ka exam ki halak jong ki kerdan tenga nakaliang chonga ai khuble ya ki ya ka jing trish tom ka jong ki ka jing tin lenti jong ki no hika po school bat ka jing ai men sim jong mi pa jong ki bat ka we ka mon bat jong ki kala long ya ki bakin pass bha hakane ka exam jong ki te nakaliang ka jong ni pen pa we ka jing sngu bat ya ki na school baro bat sa ka we ka ba ngakwa ban pen pa ka long ba habang ye pek ya ka result baro ka state jong ki nakhalia ngilai I habaro ki district ka pass percentage ka kiu bat ngilayo I ba ka performance jong ki school tang hasor ri habaro ka state kala pau hala ki jong ki benta kane ka pen I ba ka ek intervention jong ki stakeholder nan ki school hado ki kmi pa hado embos bat ka sarkar ban ai ka jing hikai bat ban ai ka jing shakri nang benta na school kalong ka ba ai men sim tengi nak leng ka sarkar nginang persang susyo ban penjanai ya ka jing ai jing hikai khnang ba ki khna school ka jing kwa ka jung ni kalong ba baro ki khna school ki de ban pass de tak daw philai I ba ka embos maria de declare ka result man tai ka singi kala penmi ya ka notification ba kitu ki bam la ban pass hakane ka result wa menta kila ban ba piar ya exam ka ban long hop nai me tengah comments ke ba kin ri hojar tam ki bam la ban pass kin appear next exam ni ki bat kin khnang ba kin yo ba kin pass